Ba pynïoh ïa ki khubor kiba man la ka sngi, wat klet ban subscribe ïa kane ka channel Kane Ki Thiaw. Katkum ka khubor ba la mih ha u North East Live mynta ka sngi ka 10 tarik u Lber 2023, la ïathuh ba uwei u Buddhist monk ba la 107 snem ka rta u la khlad noh ha shen na ka daw ka jingpluh ding ba shyrkhei ha kawei ka temple Buddhist ha Longpuighat, Lawngtlai District ha Mizoram. Katkum ka report jong ka Lawngtlai ka la ong ba kane ka jingjia ha ka sngi Balang, hynrei ym pat lah ban pynthikna ba ha kano ka rukom katei ka temple ka la kem ding kynsan. Hynrei la shu suba ba ka lah ban dei na ka jingthut jong ka light bad ka jingsdang jong katei ka ding ka la sdang na ka jaka sah jong utei u monk, ha kaba san tylli ki ïing ruh ki la ing lang. Utei u Buddhist monk ba la ïap u dei ba ju peit ïa kitei ki jaka bad ka temple ba don ruh sa uwei u monk ba habar uba shu wan kai. La ong ba baroh ki jinglut ha katei ka jingjia ka long kumba 3 klur. Bad ki pulit ki dang pynlong ïa ka jingtohkit halor katei ka jingjia. Mondiram tu rasta, Mondiram, Longpuighat.